ngide naga rinsan kam mekhalia ka we naki rinsan seng san hima ka ba la thau menta la bun tli jibnai bat ni khun ya gani ka election se ka yin dor ba thau ai nyo ka jala mekhalia agani ka snem araja arulai bat kum ka rinsan ka kam mekhalia ngi de sngo kmen bat ngi de sngo tenat bat ngi de sngo e daw ba ha gani ka sngi haba kila pha yangi bagin jil ya kata ka sharp lani symbol bagi briu kila ban tip akapor bagi le tebot aka arnyo teri urumpang arajar arulai bat bangi baro laingon ikong Angela naga khatkandai South Shillong constituency ikong Wanpenhun naga Khandriu East Shillong constituency bat manga naga 17 North Shillong constituency ngiya yo lang ya ka jo ka sharp ka jo ka symbol bat kata ka day ka torch bat da ka ni ka torchlight kan tbeh jingshai ya ka jilla barok away bat ka jingshai ka ban ai jingerman ya ki nongsong snong ya ki rangli ki juki ki kentei nantai ki khon samla ki ba linga ki ba pisa ban wat ya ka kam ka jam ya ki ba pang ya ki ba sitom bat ya ki way in nongsong snong ka ni ka de ki jingi khon ka jongi bat ka jingshai barabor hi ka day ka jingerman bat mangi ngi nget ba ka jingerman kala banja ha ka ni ka jilla ka jongi bat nangni se ka sispa snem ngin tbeh ye ka jingshai namar baro sikata ngila sultare ha ka jingdum jong ka bamsap ka jingdum jong ka duk ka thangan ka jing kerdo kam ka jing pang bat kumta ter ndai menta mangi ka rinsan kam mekhalia bat kum ki kertong ha ka ni ka election arajar arulai ngin tbeh ye ka jingshai ringkat bat pi ki nong song snong ha ka tots KAM kan yalam pat ka jing yalam jong KAM kan long hakalenti ka jingdom hanrai hakalenti jong ka jingshai nangni shakmat ngin prat lenti bat ngin pedi kita ki KAM ki bangi gila kula ki pat ba nong song snong baro bat ya kita ki KAM phinyo i habashit habashai kumba nila yo ya kadi ka sharp ka bangi bu ya kata ka jingkerman ka tbeh jingshai lani ka tbeh jingkerman na kabenta ka imlang salang bana kabenta ka jelahi baro ka we shani ka sharp hakador jong ka torch menta ka sngi ngila yo ya ka symbol ka ba phi baro phira ya angnot ban tip ka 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 symbol ka jonga nga yeng kumi independent candidate na 19 South Shillong ka kerteng jonga Angela Rangat bat menta sa ka way ka ni ba tip ba ka symbol ne ka sharp jonga ka de ka torch ngin tbeh jingshai ngin tbeh jinkerman bat lang bat phi pat ba jongka 19 South Shillong to kani ka jingshai kan de ka jingjok jongi barok. So today we have been allotted our symbol and all of you have been eagerly awaiting, and it is indeed a very happy moment for all of us because all three candidates from KAM Meghalaya have been allotted the symbol of the torch. So East Shillong, North Shillong and 19 South Shillong KAM candidates have the torch as a symbol. We will chase away the darkness of corruption and poverty, throwing light on everything, and we welcome all of you to be part of our campaign to defeat darkness. Hagatots! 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 KAM kan yalam! Hagatots! KAM kan yalam! KAM kan yalam! KAM kan tbeh jingshai! KAM kan tbeh jingshai! KAM kan tbeh jingshai! KAM kan tbeh jingshai! Shan ya ka sharp hagatots! Shan ya ka sharp hagatots!